nyo ngot na ki khat khandai ngot ki kertong Kynthei ki bedon ha kajenge kun ha paro atli ki election jong ka KHADC ba JHADC klasha jet hadien bla pen banai ka result menta kasngi ki saw ngot ki MDC Kynthei KHADC ki plasha jet ki kinthop ya ka MDC na kaseng NPP ka Congress Mary Kharpuri na Nongsken constituency ke MDC berem na ka NPP ka Kong Rona Khimdet na Nongpo constituency ka Kong Ai Bandablin El Nonglan na Meliam constituency but ka Kong Deity Majaw na Nongmihkhmat Malki constituency. Haki election jong ka Jingdon bar ka bakham haswa ki don tang arngut ki MDC Kynthei haki JDC bakinthup ka Kong Kharpuri ba ka MDC berim ka NPP ka Kong Magdalene Saukme Maulong ka blasha arem na umsning. Kat bagi langut ki MDC Kynthei ki blasha ajet ha JHADC ki kinthup ka Kong Devi Paya di Tongper na Narpo constituency but ka Kong Laya Wanlam Jinghun Kriam na Minso Nongjingi constituency but ka MDC berim ka Kong Violet Lingdo na Ramrai Cleariat constituency. Hake election balala Shimla don ki MDC Kynthei ha JHADC. Pemilih tak surga yang ki wah kular ke wangau pita kah yakini ke wada kular kana pi pada ikete upenjat ika kan tak tet lagi ni kino lek ki bor yang ke pertai do ni dan hi ite jin kular wajio pi narko kansi u in the furu pi pada u in ke tak different tar pamyo chilen khmat ke different tar salam sar ya wara ki kon yang narko constituency Nongmihkhmat makiru kin sutu mangidi ke ju ke Jhadc bangi di kiru wala ki kiran bunta Jingdon lor ju ki mo ke tangga jing slip of tongue place mo ka pa ki bakla hande Nongmihkhmat Nongmihkhmat nin trei bante ke Jhadc banrio ke nongrim ju ka hokpat ke jing sisamo ya ka jing kuble ka bakar pang ka jonga ya ki dong shong shnong jong ka nongpo constituency ki balai ka jing shania yang asai sisin pan itu kiba don ke jing shania yang kum kanong yalam ke jongki bat kum juru na ka benta ki to baro kiba yo i chngai kiba kwa ke jing roi ke jing pa ba ke jing kala jong kanong po constituency